की खूब और का बातें से टीवी. Sophistication meets style. The stylish trendsetter Tata Curve SUV is in town. India's first coupe SUV is now in Shillong. Net Foodish. Ordar mapi nginwan ramangi hakerdop ying jongpi. Gidan ke santas ke jongi bangi la ban yarap yapi temur kata buat juting la ni buat julek ran ban mi chakmat ban maladang amla bangadang ngap mangam na ngan hikai ki bai ngam nang ban batai ki bai mo ka ai ka ba ngiyo I kan kam ko foundation ba kini ki khana barit ru kila sedang ban bun sedang ban jelai ka krapa foundation ka dei ka jaka ai jing sumar ya ki bru ki ba ngap la ni ki ba yo ya kan ki jing sistem jong ka jing kerni kan dia la kalong ha kian la kalong ha drugs la long ha kenjala ni nu ki jing kerni ka ba ki don Tidak sih dan kibawan perlek sih nak long yang kebaduk mah lah kibam long bam kot bor fia lek nu pada kum te ngidan da ka BPL kategori ru te kajuk treatment yeah, everyone ya mud kam dan special treatment kan janu ru nak kapor nak kalian ke channel ke jongi ngi walam shapi ke jinga kran ki bakta ya ke emma ka salang bar ka jing thu jong kini ke jinga kran ki long ban aiman sim ya ki ba shem jing bakin wa dikilat kilinti ban ya jingaram bat manum du jingkerman Pirang pe ya ke CCTV nga Juliana Polek bat menta ka kenti in malam shapi ya ka jinga kran bat iba me bantaryang ibri in charge ka Kripa Foundation bat ka jinga kran jongi menta ka sngi kalong halor kila jingaram ba ka Kripa Foundation ka ai shaki ba kerni ha ki jingdi ki basniu laki long ki ba khat pras nem shalor ne ki ba kham khanna kartaru am tangkata ka Kripa Foundation ka donru ya ka old age home ban ri ban sumar ya ki bala no karta ki ba amdan shu ban pet ban sumar ya ki timtasi don ka bangi ya iba me ban taryang ibri center in charge jong ka Kripa Foundation idon ka bat I ban ya kran ban ya khana ban tip khindian shphang lo ka jing em ka jong I bat kum chu ru ka banta jong ka Kripa Foundation ha ka ni ka challa ka jong ti piang subhai phi ba mi ban chang di program ka jong ni ti karam basnat ba pila yo am plai por mo bangine kran me phliu jingmut halor ka jing em ka jong phi ban khamtam halor kumlu ka Kripa Foundation ka yarap le si hagan ka jalla ka chungi ti hashwa bangin sedang bangin ya kran ya phliu jingmut bangin kili jing kili mo akwa pin mi thu khambash ki pa ki chungi teng jonga di me ban taryang ti ngatre hang thi hari bhai ka po Kripa Foundation ka center ka di addiction center na banta ki bakhat prasnem chaneng ti ka kamram lani ka designation ka post ka banga ngadan kum center in charge ba pe ya ka bit ka biang jong ka center hi baro ko bai te kata hi ka mo ka kam ka banga trei tila ka no snem pla don benta ka Kripa Foundation bat ka Kripa Foundation ngara rung mo nadu arjar khan rio te ngala don benta ba foundation nadu khan rio hi hadu menta te hapadeng jong ka ni 2016 hadu menta 2024 nga don chetu chande on off te nadu 2019 tinggal arung biang bat ka foundation te mentang long permanent bat ka foundation kan te hashwa bangin yakran le se bangin tip khamni ashpang ka benta jong ka Kripa Foundation mo kumlu ka yarab ikna samla gi jongi te ngakwa ban phin yathu le se khandiat ya ka jing em ga jong phi shwa ba phin dan benta bat ka ni ka foundation mo ka jing em ga jong ka bala dep shwa jong ka 2016 te ngaru ngade wei ni kita ki khna ki ba la ju sa teng hapo ka foundation ka jing sumar jong ka Kripa Foundation te ngaru ngala dan ha ni ka jing pang ka ba ngi khot ka addiction te ngaru wei ni ti samla ka bala shakta ha ka ni addiction mo ha ki nyau prasnem ringkat bat ka addiction mo ka addiction jong ali drug addiction te ngaju em ringkat bat ka drugs ha mani kong te hoy ka long ta kum ki ong dan batip dan bayu terikat banang ya kisngi kata ka kom di kanang kiu nang kiu ka pelang do ha do ba haban thok man chukor hiyeng banyo pisa maru kom ba pitip ba you drug semta mde su batan di barem te haban pan pisa ni yeng te ban chupan bi kam tur ai mud haban thok hadu ko pai kata ka stage ka balong ba ka ai rum yo hayeng rum mud dan terasyo dan ba ye chu dan ba kran chu mud labai bi hata kasti ba ong ba there's no one ma habsu long ba marwai ke jing puliru mun habsu thok bon ki jaj mun dalit college rap thok man yo pisa teng
hap thok badan exam, hap thok bahab le project, hap thok bahab le seminar kini kita ibun kita jing thok hap thok man nak si man nak por beri bai kendu ahli hang ni yang tu kemut ka jing em kala sulong bai surak bai along lingkar ma lingkar da poi hash nang atharu dan bakaran chum dan bi usu te mo kapelong yang ban perkhat ba kai ka mut ka turning point kan ka ba pelong yang bangan kan ni ka jing em kala biang ka tumlong man le kum ni mar ba mo haswa bangan poi ha kan ka feel of addiction cha bangan poi ha kan ka jing pang bangan ngap ha kan jing pang jong ka jing kerni am tinggal ong pinga just nak ban ka bi ki kelung ban pen bernia ban pen belani ki te mo kendang lawan hi yang lawan college ila ekran bi kelung ya mere ya ki pen la ka ki pen beria ki kan tinggal dan goi ke sengi ba mo ngasyam itai wi kelung i persta jong ngara i dang deki benai te berbor ngan dara ki men sngok tanat henry ata sengi pamasan ra masanyam hang ta kan ka pen kawan kata ka jing sngau hanga imat ngala along kusut jadu kan dia ba ba ini kelung impat bam pantip ya ka ai ru ila sngok thu masan chi manga iya te hang ta kawan ka jing perkhat hanga ngaban le ai nam ta ya le hab le ai nam ta ka jing em jong te ban dia thu hieng lu sem jing e namar ba dia thu kum do kan mor kam dei mo kam ka jing di ka ba ya di pa ba asrum chaneng di drugs te tang kata ka kerteng lu long sensitive te tiang man dia thu ru la perkhat ngan le kum do ti dan we i ba hieng jong a i ba ngaju ya su tanat bhabat i kan te ngai keran bi ngai share ban i ka problem ka bang ngasiam ka jing em te ngayu sling ba ita kan bangan pentip hieng te masan pentip hayeng tu te hayeng ke la yo shock te masan tip sei meru mut isngosi bad yam ru atang singi kata ka the first time ka bang ayo ye me jong ba yam te hang ta kan gapen kendit bun ri nga de ka penlong ba yang ba ngam pa jule te ki kam ka ba penlong i me be han ban yam te kan ni ka the first time te kana ka pen kendit bun ri nga ka pen mo ka pen perkhat nga ba nga la long snio hadu kata te kedin gidon ka family gathering kan hadin kata ka jing thu jongi te kila khot hayeng ki bahing jonga baro kila wan ya kren ya snok ya sneng yang a tengala kren tengala ko ngo tiong li chim dawai men sumar e tengar ngala ko ngo yang apin ko ngo yel ri ngal ong to ngal le te ka jing thumu jonga ka por ka slong bangan chulit cha clinic la ni su doctor su chim dawai dap chim dawai le nya siang la biang mo ki wa jing tip sai kumdo ban le yu ni khna tikila be ka kripa foundation kan tikila be ka kripa foundation tiki au manjal chim dawa yang tikila ya lam yang tengah ale chla foundation lai kendo tengah arung po kripa te la yo counseling session tengah lai keren ba wi ni counsel jongi te lai keren ba te lai keren te ikran yang ada ka hindi ka ba ngam su thu te sikin tin ru tengah arung ngas ko ngo ba kan sule ba to te mut kata jing keren to la adab dalam adab nang ta tinggi la yami na ta counseling room la poi chamba la ikendu bat ki bahing jonga te itai counselor yang i pade ong bai ki bahing jonga oh la ko ngo ban sa te ngaru sulong kan dan teng itai wi counselor bakran ke hindi kim dan di khasi ayam iba perbangalit manga dan tang ma iken nama ka di saturday ki bun ki counselor ki sim chuti te dan tang ita kan te itai la keren yang la keren tengaru asu ko ngo la ko su thu keren iru te den dalam ta tengi la mi den dalam mi pada te keren mut ki la keren sabat ki bahing jonga tau la ko ngo ban sa te mas ong kom tang kendit bun rio kan kendit bun hari hab sa um ta ngak ngau mlong kata te sa tengam sa teng ong ki bahing jonga em ngam sa fingan sawan la nama kata di sa tadi teng ongan sawan no sandi te kai ke ki ayang at ko ki option ki ong yang pi quality ngo hoi quality ngan sawan no la sai le ni mandi yang em long tu ndo fi ko ale tingin ai nu sabi kali api khilet ma phi siyang rak ni ka kali tinda fi lawan ma phi la shai ne la si ngin selet mangi ngin sa mangi menta ti ngam dan option toh pen ko ngoi la dim la le mla ban le persya ngap sa ti next day sunday pet kan dang sa na po krapa pet mare la kjat ko por ka dang dan hang ni la chumer ti pet ka kjat chat ti siyang ti poi siyang ti syaman poi hiyang ru mo te mut masan rong hiang bar rong na frandor us ngule ran ngu tieng ngu tipkin ong kumno tengal na dien ken ye back do te masan rong hang to te masan pli ka jing khang idan imei jong hiang masan rong kamera ti as ngo bai me i ong bai ha po phone ba la pen
tengah ngalak nandian ipa ikan det kan yo peli long ikan det bo peli kata kias am te ngaruk ngalang tah piwan ka ai ngawan ka kejat kamu pila wan keloi mut kini gidang sifun men tapi pila ada pehiang kamu kata ngalak benlong te keren biang kan kadi si Sunday kata Sunday ho tengah mi kum tu pra biji men miet na po center tengah poisi yang kendai biji men miet ho pra biji men miet te dala ada prasa ka pra mut ami la poi kendai biji hiang te like baru ki bihing ki wan biang hang tak par nomor balik dang don te hiang ha dang dan kini itiar hiang bangan di ke te nomor kata kadang ko pelong yang bangan let kan tengah asim ngala di itu dan hiang lahun ke mesim te dala di masnuan ki di bahiang balik me pet las tang manya dom mero te las tang manya mai ngong ya ngam sai ka hiang ya no ti gila kemen biang pada bangalet tengok ngapen dang ngala let men tangan sabit kat badai dari si benai arnai lai benai si senam asnam lu ho tengok ngala hun ngan sabit kai ke ba mu ngan pen ko ngo ya ladi tengah sa kan after 1 2 3 counseling sessions ki dan ki counselors ki expert ki experiential counselor ki keren man ngang ya keren mat ki tipes dang ban pen sungu tho kan mar nga perkhat ki ni kong mang ba ki la isi te ngata kada ki wan bu ang ne kawan kata ka kom perkhat nomor kata kawan balik ngan cukran diki kwa ki mod wan keren hi nga diki dan kam diki mod wan pet hi balik ngan cudi keren manga mut ka jing perkhat nga jonga ha ta por ka long ba ki to show nga ki la ngya ki la isi takara kim kwa show nga mangan hi ta wi wan bu sende ni ko ngadong pi ki ni ki nyo pras na mala persyang kan usin ban ni ngamla la ta la tang batang si por si tayo si banai to la phai biang te den nga ngastu bam la man le marwai hab dan kam ko jing ram dala yo jing ram ki bahing ki la ram yang ka Kripa Foundation ka la ram ma balai te nga ngadang phai biang balai ngadang phai biang balai ka jing duna nga ngaduna sa ka kan bang haban le biang ini kam ten ngasyam kan ba ngaklet yu boleh kata ka di ka ba ngasyam kan ka daw tanra jong ki bro ngaklet yu boleh ba ningko nga aingo tangi ni gibriu tangi bahing jonga tang Kripa tangi mangayo idi khamat la jong ten yu boleh ba ai bor nga nalendat ngaklet no kata ti wan ka jing sngu sarang ba nga ngala bit la biang menta ti kata hi ka daw ka balong ba pen klem biang nga bangan poi biang cha kata ka ju ka jeli kan ti sakawi ru ngamlong honesty la dia nai pat ekran bigi bulan ri la dia ngamlong honest ngala tip tu busni ngala tip bukan poisa la dang le itu ngapen mala bat ngapen kulit la dia ba ngan le te kata ngadang sulong sida ba la dia nganum kata su ngala tip poisa ri ngapa dia ngale mnile ngala ayo jing kai ngala ayo treatment kila batai yang ngamen le komta kamut ngala tip ngan sala man kontrol kawan kadang kata bala control la ban control mar bali kila batai ti control nga kila batai ti bri yang apa dadi kum tu le mut ban lat ni tu hab le mele kum tu hab le kini ki kam tin rei kawan kata rumpan ngaru ngan sala ti mele kata ta kada ko ka ba pen poi biang yang asiju ti hadin nang ta sai sin ngale biang Kripa biang Kripa banjarap ti ngadana Kripa asa bang sin te mo hana do kata sin kan pakaban sa pelong yang abangan ne ba yang ne ka mo kan ne ka bang sedang ban sungu thu su ya kajing koridor jong kajing em kajong akan ba ka pelong ro yang aba kan ne kajing hikai ka bang angayo kalau ka koridor do kata ngahab bannya sam lembat ki bai ki para mesti bedon kam ya kan ne ka mo kajing sumar la ne kajing hikai ka ba angayo ngan pi marba mo ngasim ya lede mo dangala perkhat akini snam gi balada ngaperkhat ya lede baka jing em jonga kali mo ngade ubri bala sya jet te bangan dan hang ni kakam lede bangan nyat kan ni galenti malada ngamla bangada ngam ngam na ngan hikai ki bai ngam nang man batai ki bai ti ngasim mangapa dia ngam babe ngam sngu artin lani ngam sngu ngam don chu kata bujing wang dong bali dangam di kata ngala long ngam don chu kum kata perkhat ngahun ni ka ikbar ni gide ngasim bag ni gide gi jing tunjuk u blai wa yang akan kenang bangala banya cha kam mentang ngala sngu thu kan ku badai kanu ku balai tengala la apat ban nirap ki bai kata kalong ko ba pen keman kan yang tika de kita ba pi ong pi mo teng dang la ya kita kalenti isku thu ikiberu le se kumno banyarap ban ai kati banyarap ekimo de ngi i bamenta kla long shaik ma ta mo kla long kla ba center in charge mo pio ko ka Kripa Foundation de ha ko por ba pisdang ban kala la ni ko por dang dan ko face am kadan ka jing pe khmat le se kidan be ya kata mo ngim la ban denai
deki perlok perjon ni marjan barpa ni ki bayi ngasem ketu kakta ni em ya ka to proses ka jong phi bapin long clean ki lockdown bet te ngi te mut kata ka penduk men sim la don ka por ba kala penduk men sim ha nga dali chaturu umyo mut ki beri kinum pura katu ka amtang ya phin ri ki bai ki bamut ben kelaro matrai ka kata ba tharai ka ka jung perkha ka kata ba ngan pi marba duk men sim te duk men sim ngan pi ngarung la duk men sim ko ka por nimur ngan ang pi kini ki kitas ngasngu thu mata kini ki kitas nga mut kinwan kin beri kin kran kin sngo kin angum lo te bukom ta khanang ba la danga ngatlok jing perkhat ngan kelon biang sisian tapi ngapen skam be kata ka jing em jong la ni kata kan nongrim ka ba kibri ki kong mau yang ngan penlang itu ki mau ngam de ban pen phai no ki ring ka mer ki kin kawang kin lut te tu mau jong ki salut ring salang sanga ngan nang ki se jirong kata bang mo ka ai ka ba pelong yang bangan poi haduk ni klemat kan ngan ngam ben sangap so ka ai ka kibri gidan la ka jong kamon ka bala lo ki bakin kran la ka longi ka bahan ka busniu te ka tahi ka bang ju ai men se mi ki perlo ki jangi bang im de ban pen sngo ya ki jing kran jing ki bai mar la da bang pen sngo ka ta ngim la ban pa syakamat pa scam hala de ma te kata ka long kende lo ka jing im ka jong phi ma ba me ban te ha ni klemat ban ngin jam ska benta ka ba ka ta ka foundation ka ba ajing arab em fima ba benta kla dan benta ba ta ka foundation pla bri tu khendat halo ka kripa foundation pat ke kripa foundation kumnola sedang ka berkat no tadi ki center gidan hani poshlong kum ta ter te ka kripa foundation jongi ka dan hang te hari bhai te mo ngidan south league centers mo hang ni ambo meghalaya jongi ngidan south league centers te kamin centers kadai ka ba kamin center kadai ka ba ngadan manga hang thia po ri bhai kadai na mentaki above 18 te ngidan ru skoi ka center ka badan hang te mo siang Shajan Orchid Resort hang tu kadai na mentaki under 18 juveniles learning children te ngidan saka drop in center kadan hang ni hala shumeri te bat ngidan zu saka kripa Victoria ka bangi du sedang bangidang sedang sian hi dang ars na menta te mo khanang ba ki breaking tip ka ai ka kripa foundation ka dei ka jaka ai jing sumar ya ki bru ki ba ngap lani ki ba yo ya kan ki jing stam jong ka jing kerni kan te la ka long ha ka kiat la ka long ho drugs la long ho kanjala ne ki jing kerni ka ba ki don te mo ka dei ka it's a place for transformation kan kabangi wan rai ki sakajing kala ni pen sngo thu lingba ki therapy lingba ki counseling sessions lingba ki class lingba ki input ki output sessions ni pen sngo thu ki don mut ka best part jong ka kripa foundation kalong ba ngi yarap ya kitu ki bre ki ba ngop aka jingkerni la ni ki ba yo aka ni jingpak jong jingkerni da ki bre ki ba long kumaki hi treatment ka bangi ai ka ding long love care and compassion ngi persiang ban pen i biang ba ki dan ti ki bri ki ba i ki kilang don ti ki bri ki bok kwa man sumar ki mut namar ba ki la wan ring kat ka problem ko jong ki til la da ngi ngim ai jing i biang ki mut kan long le noi ki num la shu ban mo mut kin du sa kin don be ha tu ka sti jong ka jing du jing kerman ke ngala yo isi bon ke ba ki khna ki ba biang tam ki ju ruai ki ju shat ki ju le ki mut ki kam ba ki le ten rai due to addiction ka mut ki do lo di kini ki baro kan ate kata hi foundation jongi ka mut ka duration ka ba ngi jubo ki khna ka dei lai banai te hadin lai banai da ki la pedap ka course ki don pede ki mut ngi discharge no ki hadin lai banai te dan pada ki bedang don kam bansa ting extend ki for another 1 month te dikla adap ni 1 month ni pha no ki siyeng ki number ba for self observation number ba see being in a closed center being in the four walls of the foundation where there's no mood altering substance ka mood ki hang tu ki sngo be bangala bia kya ban mi shabar ban sngo thu number shabar phila man yo baro ki jai ka pisar findan ki parlo kindan ka phone kindan bon ki ek shabar te kata hi kan ka balong bangi pha king ai la ki bakin dan begin skap thu yel dia laki la si shan em mo ka ai ka ba ngiyo i kan kam ko foundation ba kini ki khana baret ru kila sedang ban bun sedang ban jelai long ha ka kham tam kini ki jaka yo jaka had ki balong public market area
Tigim gitu jaka gibun pakai gi kena kiba dangret te mu ha jing pe jong ngi don kam ban le ai nam ta jong ki ti namar ka tangi set up ya kan ka santan nam ta ki ni ki kena ki ba po kat prasnam te yakiru ka duration ka long kum jo te bat sakawiru ngi don kum ya kan ka krepa ka UDIC kan ya ka drop in center lan ni ka counseling center ka ba mo namar ba hak po krepa na benta ki ba khat prasnam cheneng hab don kam ban siu mo ka dan ka fees ka ba kya ban siu te na benta ki ba khat prasnam hapo pade mud free treatment donc to kitu bil isa apa juvenile ikum to ki free hot free treatment ka detox ru free ka treatment program ru free te yakini ki ba 18 above pade ki adults ke tu ki haban siu ka nya ka fees te kata ka treatment process ta ka jo hi te kumnu ki la ban wan bade changi mo kumnu ki la ban wan bade changi mo process of admission kan tingi ngi jio ling ba ki inquiries ba per walk in inquiry lane ki phone calls inquiry ki ngi jio na ki tingi kran ki ngi snap ki ki jing don kam jong ki te ki dan ki ba kwa man wan bu ki khna ang te kumalong manta ba hang tingi pat don ka detoxification department jong la jong hapo center hari bhai tinggi pat don ngi pat le kan detox am te ke bangi jupa ya ki bakin le medical check up kan sakinu kinu ke medical institute khnang bangin yo ban jing shai la ne bangin tip shai kan ka problem ki don problem you ha comment ki le sikila di palat la thut ulewa la di palat la thut u ha la ne kata nginyo ya ka clear picture kan ki long kum ki mud utu khna la don problem you tingi bs ya kata pren de ki la yo ya report nakta kalau biang bat sakawi ru kamir ru kalau bangin pen kho ya ka to ka toxin ka badan hamet jongki jadi ka kya ne drugs ne weed ne we ingin pen kho ya po hospital te dadam tungin sawan ya lam chathe te sin bakila rung hang te from day one hadu lai banai kinum yo ban mi kinum yo ban shabar especially shabar ka compound kinum yo kya bandan ban phone ban yo ban phone ka process ban phone ka de hakashi banai RCN once after 15 days te katangi ai ban phone call kadi one after 15 days te for me visiting pada kadi once a month kan dikila adap shimnai kala mande sisngi asngi shwala ni sisngi asngi hadin kasngi ka bakiwan kan katangi ai la dikki makin wan te kata hi ka mur ki juvenile ka jo hi ka jongi ru ki jo hi kan te kini ki juvenile paginawan sa to long kia ia bagi kami ke pas tu nak mana le sikirang dan ikna ke barang you ke haban sahi ban em ki wan bu hi kami ki pa mut kin dan ban ngi hak treatment jong kin dan ki ketika ke go ki badan hang tu ban sumar ki te da ka jing tip lang jong ki bahiyang badakan kalong kum ko hostel kin wan bu ang tu te ngin ajing sumar ki te dal adi ka por ki bakin mi kin sawan chao kum takan te ka jing sio pat kum no ba kini ki ba haban sio pan ka jing siu hang thing charge 15,000 per month te hang ta hakani ka 15,000 pade kala include lut kan ka nursing charges fooding lodging everything kala include hakani ka 15,000 kan te le si dan ki ba wan pat le si nak long ying ka baduk ma la ki bam long bam kot bor fia le kum no pat kum te ngidan da ka BPL category ru te ka jo treatment everyone mud come down special treatment kan you ru te mud bidai BPL ne APL ru ka same treatment te maki pada ngi don ka category ba BPL quota kan namta jongki te ki haban produce pa ki documents ba biang ban pensisha ba ki wan na kalong yeng ka balong BPL te la da ki la ban produce ka tangi la ban consider ki kan dia te hakaliang ka funding pat long pi long self sustain ne pi jingram na ina kumbalong hadu mata mo laki snam ki bala adap hadu 2018 lani 19 nang amakala ba yaka center ka jongi mut ka funding yo na po ministry of social and justice empowerment na po Delhi MSJE te ka fund ka tu kan te rei mut ka funding ka bawan na po ka MSJE pade kam mut ki dan la ka jong ka protocol ba kaba ngi ki centers ngi haban follow te as per the protocol given by the MSDE pada ka pelat kenyangi kamtam hapo no hapo kini ki north eastern states kan namar ba karit ka baki ai karit bhate ngimla ban
ha tu kerit ngim la ban penbiang iki ti mut la dang ibu dia kata mut protokol sungi haban mut mungi haban follow ya ka protokol ba ai na po MSC mut ka ya kan kata marngi ya ka po ka Kripa Foundation ngi base long ngi try banyarap ya ki beri ki badan mut recovering kan ki beri bala amin ang tu gila adu kam do jam ki ngi persiang ban recruit ya ki ti mental la dengi follow ya guideline jong ministry perengi haban bu professionals ti professionals pada ya kini ki ba treatment ba ngi ki bam nang bam mut bam dan kam don jam kin le chai kalau ngom takan ti namar kata ngi stop na katakan ti mentangi long self sustain bed ka mut self supporting organization kan naka state par phia jinga rabe hongi apply hi ki grant dan ki grant ngi apply ti nak liang sarkaru kaya rap kaya rap hi yang ikendiat kan sai na mentaka jing mut kamtam na mentaki ni ki BPL kamtam na mentaki ni ki BPL kaya rap ka sarkar long ngilej approach ka government ba at least kan ya rap kan ki ti ka government ru kapet hi kata ti hakan do dur pala le sila dan ki pe yang ni program ki kwa ban wa jinga ban twat jinga na Kripa hakan do dur ki la ban wa de kata jinga rap tingi don ru ka center hapo ni hapo la shumer ko drop in center la de ki bam la ban phone ni ka syam jing e ki bakin contact ngi ki la ban mi hapo office jong hang ni hapo la shumer ka drop in center visit dang to tikin sa instruction dang to sha e video ban dai mut kin study shamo fikin observe shamo kin monitor shamo to te ka ek badan kami lakin pha sha ki treatment centers ni just for counseling sessions u kala irap ki ka ngom ta kan ti ke ek bangi la ban yo jing tip na phimo ba ka Kripa kala khamyar le sikran counseling center kan riboy na ta pion ka don ska juvenile hang ti ba yaram mo tes ka ro ka bang yo jing tip na phi ba ka Kripa ka don ro ka old age home ti pila am batai kan dan lo ka old age home kata kan bang Steve ya kata nga uman ailas kan te kata ka mut ka Kripa Victoria ngi sedang ya ka Kripa Victoria as na manchwa te ka Kripa Victoria ka di ka center ka bang yarap ya ki riutamen ki ba mo ki bam mut kamtam ki ti bam dan ba pet ba sumar su ki te hang turu ngi yarap ki kan te mut ki dan ki ba don ki ba yeng dan ru ki bam don chu ki ba yeng tumut ngi yarap ki bukum ki taru kan te mut kini ki me ki jongi mu ki la long kum mu ki dan ki ba la shu im satu ki lap ki marjan ki wanra ki marjan lap ka sinong ka lap ka social welfare ki kilit mut kin dalap ki bri kilit IT sha social welfare te ka social welfare ka wan ayang ikan mut ka pentip changi perengin sa syamti ki kan te mu kembah por bangisdang mut ka te yangi marban por bangisdang ya ka kam ka number ba ngimpat jumlin ban le ka ni ka kam te hendrai ka barang ya kisngi kalmut kala along ka jing hikai yangi menta mut ba kini kimi jongi kila long mut kila long kum kimi ki jongi wala kim de ba naga dok snam jong la jong ru ndre kila long kum kimi jongi kila long ka jing hikai yangi ka foundation hi baro ko bai khamtam na khabring jing bun kam e tingin ding le chongkai bat kinawar ka center ka ba kani ka Kripa Victoria bat ka Kripa Foundation integrated center for addicts ka don lang haju ka campus ka school different building pada te teng labun kam situ ngi pen ya kanak ya kimi ye bet ki khana ge jongi namar mong anong phi ka jing kar kom kren ge jong kimi ye ya ki khana ge jongi anong phi ka ai min sim hai ki ai jing sneng jing kraw e kum to mut teng gi ju kum sundays e kum to ki free time ki khana jongi tingi kimi ye ki badang la ban ya ban yeng gi ju alami ki situ tingi ju ai la ki bi attend ka sunday service ban ngi ti kata hi ka walong ka e ka bas ngut nat kan te mut ka jing rungi syam hi namar ki bi te flas tu ikilang ko ting gi thilia ka ki mut la long ka ka balong mo bani kong mla ban sha tenre dalak na benang ya ki singi pada mu kala long ka ka masuk tenat kan ban pet ki kapan kemen mar kala long ka jing ka yangi rukum no yangi khamtam ki nong trai ki mangi mut yangi ki nong trai ki badan hang to mut kala long ka jing ka yangi kumno bangin pet pat ki ki pa ka jongi ki badan hai kan mut hadin bangi ringi sumariki gilandang pat kumnu ban pet no ha ka bading kong markum ka jinglong bru jongi ti ye ki ki pangim da phi di mu kar kom kren ka attitude ka bangi kren ki mi ki pa kalong ba phi ti ka ju phone ngala don chata film sung thu ra phi thlia ga ni te mu kom kata ka attitude ngi dar ten re na ka bangi dan ni ka uli chum kala hikai ngi kala pelong ngi bangin
pej pat dak wei pat ka kom pej ki mi ki pa ka jong ni kan ti kata hi ka balong sultanat ban mo ban don ha ni ka uli chumru ti ki badan hang ni ha uli chum pan na ka ek daw le se de bakim dan ki kun ki tine de baki wan bu kun ki ti bak bun kam plan na ka ek daw le se ha ki dan ki family gum to ba ki bahiyeng ki la tre shabar ni mo kim sngo hun ban chubu dai tai nong yarap hayeng jong la jong ti kum ka center jong ki dan ki ke ka mo 24/7 service kan ti kim sngo mut ki sngo biang ya ki mi ki pa jong ki bakin wan bu hang to ti ki wan yalam hangi ti dan ru pada ki ba mdan chu ba paj basumari ki la shulong marwei ti mut ki marjan marpa ki lap ki iya kata ti ki le approach kan ni dan ni syaka sarkar dan ni sunu ti kita kata ki min siyo macam ti na ki kan nong ngod ikiran mentaba mentangi dan khat arngon intention rang em tangi kan thai sudah ki sin rang ki hampat bu kila don hi ki inquiry ke ba ki inquiry ke bangi yo dam taki sin rang ten re kombolong mentangi pala dan kila don hi ke jing ka mod aka jing ya syong per khat kam jong ngila persang hi banyak keran ban le ai na mentaki sin rang ru pi provide na do sedang iki hoi 24/7 everything but nursing charges doctors everything mod na do ka bam ka di ka saj ka sajan ka ni ka tai ka sum ka sadu ka long ngila pen biang lo na dong sedang ngila yo jing tip sikat de pang jong pi pang kripa ban akramen ba kan ajum to sikat de ki pa pe tu te ha shwa bin pen kut mission ki kitien pen kut le se na ka lang jong pi pin I'm CM ki kena samla ni no ka ka do message general message su kam ne lai ra te mo na ka lang jong a kai mga kwa ban message ke bang kwa bangan aya ki para samla lani ki rirang ba lani wat ki kena ki hab ki berit ru mo ki ba la ya ja ka de galenti jong ka addiction ba kim dei bandu jingkerman lani kim dei bandu men siem ba mo yo ka dong dan kata ka kam perkhat aki ba ngati ngam poi su sa jinu ngati kum ni ba tenrei ki don ki la jing sumar ki don ki la jing yarap ki ba phila man wan chakmat ban wat lani ban ikran ngidon ka centers ke jongi bangi la ban yarap yapi temur kata wan juting lani wat jule ran ban mi chakmat ban batai ya ka ai ka ba pi syam namar ngan ong pi bunsin ki bre balai ki mon chakmat balai ki syam jing e kalong ba ki ting ki le ran ban mi dengan ring lada file kum ta ang sakut sajo pinum poi su pinchu long sak tu ring ong pi lada pi mi chakmat wan wat ting wat le ran ngindan hang ni banyarap mo ka centers ga jongi ki treatment centers ma fer ki dan hang ni hari kasi ki labun sedang bun menta dong yale kat bala ban mi chakmat ban wa jing harap kan ngidan hang ni ban ai kti ka man kti ka diang nam ta jong pi ki bahing jong pi kin dan banyarap namar kata mde ban ranya mde ban tiang bat kham tam mde ban du jing kermen mot hab asyani au blei ru ka ba kongsan ga kata asyani au blei ai ti au blei ya ka jing em ga jong pi khanang ba phila ban laj pade nganong ipi tu ki bala laj ru mdei ban sngo du men siem ba ki bri gedang pecsa lan ki dang kren sa yang akum tu ndre nganong pi le ba ja ka kam ka ba trei ba mut ka ai ka jinglong ba ba jong pi le ba ja ka tang nganong ipi ki kata ka jinglong jong pi ai ba ka jinglong lan ni ka yai ka yang jong pi kan khot ya ki bri ban wan lang cha ka jingkala mdei shu ba ngin sia kren sa ndre ka kam ka kor ka yai ka yang kan khot ki bri ban wan lang cha ka jingkala kan ti ka tang ka wenga kwa ban ong shabang pen kur atat mo shubuk ki bapai ki program am le sigi kwa ban kener ka kti penyerap ya ka kripa foundation la kalong ka old age home ne la kalong ti kena ki badan ka addiction ne la kalong ya juvenile ne la da ki kwa ban yarap ya ka kripa ha ka no dur ki la man le si ban ai jingarap na ni ban kumta ka kata kalyang piche shim ne amro ha ki donations pen mo kai ka bangi julet na mata donation long ba kat kum ka jing kwa jing ki bre long la da ki dan ki ni ba kwa ban ai donation na mata ka center ka jongi kila ban wan je center jongi kin pe chwa da li jongi khmat ka ai ka bangi dan kam man le ka ai ka bangi ngi dan kam na mar bangi da shu ong mo kin sawan ra dan ki ong wan ra khaw la do khaw ngi la dan lupa tifin wan ra tu la shu sune yang tu te wan ki ba kwa ban wan le yo le si yo dan ki ba kum kita ki ba kwa ban yarap ya ka center ka jongi kila ban wan hi ban pet ya mo fi ka ai ka bangi don kam la ni ka ai ka bangi duna hang do je kran bat ki staff ki jongi kin sabat ai pi ka ki jan kinap ho kila ban wan ka office ri kam jongi ka dan hang te hanong sder
kila ban wan bi yang te kinyo i mut kinyo i lagi jong ki khmat kinang pat ban ai message pada ki pada kan mentah ban su ya kran sa ka syukut tang haji kran de mut lada yo i pada kam hun nam ti katai kan ka ba mo ka ba kila man le ti tok bli shi buan e ba me ban ya kapor ka jong phi ti sra me kram sra be usngau hiru kapor kala ya ti ngala yo chim to shikat de e na ka jing kram phi tang kermen ba ki ba pe ya ka channel ka jong hiru kin go jing kermen mo kin yo ka ta ka hopeless e ka jing em ka jong ki na ni shak mar kum ju kubli shi buan e ba